kine ki kendiat singi, ki ladon kato katne ki jingjia ki ba pim padrio sngo, ki don kato katne ngut ki briu, ki besha thok ha ki briu ki ba la suba, ba ki day ki nong di drok. Kini ki briu ki lapan mobile na ki nong let nong wan, na ka ba ong, ba ki don kam ban phone shi ying, namar bapang besitom, ki don ru ki bapan mobile, ban phone namar ka mobile jongki, ka ja ni ka mobile jongki ka sato. Kinong let nong wan namar besngau sun ya ka jing kini ki briu, kila ay ya ka mobile, ban mario ya ka mobile hakti. Kini ki briu ki bala suba, ba ki day kinong di drop, kila phet bak kum kajan. Upi.ki 28 production, habayekran bat kini kinong sya thok ki bam kwa ban penpau kerteng, kila ong ba kini ki briu kila kerpat ban ay mobile, yaki namar ba kidon ki bapang besitom, henroi tang suyo ya ke mobile hakti, kini kinong thok kila phet no. Kani kalong kejing maham ya ki paidbah, ba kim day ban ay mobile kulmar ya ki briu, ki bapan ban phone shiying ni shino, namar bon sien kinong le kam sniu, ki jupan da ki mobile ki briu, ban phone ya ki kam baman jong ki, kenang ba kilait na ki kti jong ka an.